Khublei ïa phi ki paralok baieit jong nga, mynta ka sngi ruh ka dei ka video request ha kaba don uwei na pdeng jong phi uba kylli nga ïa kane kawei ka jingkylli. Hato ka long pop ban ïa khalai, hato ka long pop ban thoh tim katkum ka Bible? Ki i ha kine ki sngi ka sorkar ha satlak ka pyrthei ka la legalize ïa ka gambling lane ïa ka jingïakhalai. Ïa kata ngi la sakhi wat ha ka ri jong ngi ruh. Bad ngi tip shen kan sa wan ha ka dong jong phi jong nga ruh ka gambling room. Mynta ha ka jylla jong ngi ka jingthoh tim. Katkum ka records kaba la ïoh lum haduh 10,000 ngut ki briew kiba long regular man ka sngi khlem pep ban thoh tim. Bad lada ngi kynthup lang ïa baroh ki briew kiba ju thoh tim man la ki por ki kot haduh 40,000 ngut. Nambar kaba heh bha. Bad bun na ngi ngi tip ïa kane ka jingshisha ba ka jingkhalai ka long kaba sniew. Mynta ka jingkylli ka long hato ka long pop ban ïakhalai? Kata ka jingïakhalai ka kynthup ïa ka jingkhalai kot, ka jingthoh tim bad kiwei kiwei pat ki lottery. Bad kumba nga ju ong phi man la ki por, kam lei lei kaei kaba ki briew ki kren, kaei kaba ki briew ki ong shaphang kane. Hynrei kaei kaba ka ktien jong U Blei ka don ban ong ha ka jingïadei bad kane, ïa kata ngin ïakren. Hynrei hashwa ba ngan sdang, nga shu kwah ban pynithuh ïa lade ba ma nga nga dei u Remingson Bamon. Bad sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi hapoh jong kane ka channel jong ngi lyngba jong kane ka video kaba thymmai mynta ka sngi. Bad lada phi dang wan ha ka sien nyngkong hapoh jong kane ka channel jong ngi, pdiang sngewbha ïa phi bad wat nym klet ban subscribe ïa kane ka channel jong ngi. Sa on ïa u notification bell khnang ba phin ym miss ïa ka jinghikai kaba kor napoh jong kane ka channel kaba rit eh jong ngi. To ngin sdang. Hato ka long kaba bha ne em na ka bynta jong ngi kum ki Khristan ban thoh tim, ban khalai, ban thoh ïa ki lottery? Lada ngi peit naduh ba sdang ka Bible haduh ba kut jong ka, ngim lap haei haei ruh la thoh ba ka jingkhalai ka long ka pop. Hynrei lada ngi peit bniah, don katto katne ki dkhot kiba thoh shaphang ka jingmut kaba don ha lyndet jong ka. Ka ktien jong U Blei ka ong ha ka shithi kaba nyngkong sha u Timothi, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 7 haduh 11 ka ong kumne. Namar ngim shym la wanlam ei ei ruh sha ka pyrthei, bad ngim lah ban leit kit noh ei ei. Hynrei haba ngi ïoh jingbam bad jingkup, da kata ngin sngewhun. Hynrei kita kiba kwah eh ban riewspah ki hap sha ka jingpynshoi bad ka jingriam, bad sha ki bun ki jingkwah brai kiba bieit bad kiba pynsniew, kiba pynjyllop ïa u briew sha ka jingjot bad ka jingkordit. Namar u thied jong ki kynja basniew baroh long kata kaba ïeit sbai, ïa kaba don kiba haba ki beh eh la ïalam bakla ïa ki na ka jingngeit bad la dung ïa ki ha kiba bun ki jingsngewsih. Hynrei ma me, a u briew jong U Blei, to phet ïap noh na kine kiei kiei ruh. Bad to beh brai ïa ka hok, ïa ka jingriewblei, ïa ka jingngeit, ïa ka jingïeit, ïa ka jingïaishah bad ïa ka jingjemnud. Te mynta lada phi khalai da ka jingmut ka jingkwah brai, te ka mut ba phi la leh bakla bad ka long ka pop. Khmih bha ïa kane, kata kaba beh ïa ka spah jong ka pyrthei, ka jingbrai jong ka jingkwah ban im ka jingim kaba khwan jingmyntoi. Bad ka long ka pop ban long kiba khwan. Lada ngi phai sha ka jingkhalai kam long ka pop, hynrei kata ka jingmut jong ka jingkwah rhah, kata kane ka long ka pop. Ka long ka pop namar u briew shisien ba u la ngop ha ka jingkhalai, u pynlong ïa ka spah kham halor ban ïa U Blei. Bad hateng hateng haba um ju ïoh pisa shuh ban khalai, hangta u sdang ban leh ïa ki kam kiba bun jait ban ïoh ïa ka pisa. U sdang ban tuh, u sdang ban thiem, u sdang ban thok, u sdang ban shukor, u sdang ban shimrang. Bad hangta keiñ ka long ka pop. Bun ki khynnah samla jong ngi mynta ki im ha ki khalai ha kine ki sngi, ki shong miet haduh 2 baje, 3 baje mynstep, ki khie dang step ban leit trei. Kumba ka ktien jong U Blei ka ong, Salm 127 ka dkhot kaba 2. Leh noh ei ba phin khie step bad phin peit miet katta, bad ban bam ïa u kpu jong ka jingtrei shitom, ba kumta u pynïohthiah ïa kaba ïeit jong u. Bad hangta keiñ ka long ka pop. Hebrew 13:5 ka ong kumne, to long phi kiba lait na kaba ïeit sbai, da kaba sngewhun bad kita kiei kiei ba phi don. Namar u hi u la ong, ngan ym ïehnoh ïa me da lei lei, lymne ngan ym lyndet noh ïa me da lei lei. Phi i hangne ka jingeh ka long ba haba ngi sdang ban shaniah ha ki pisa ban ïa kaba shaniah ha U Blei, uba ai ïa ngi ïa kiei kiei ki jingkwah jong ngi baroh. Ka long ka pop ban khalai da ka jingkyrmen ban ïoh kham bun ka pisa. Ka long ka pop ban khalai da ka jingkyrmen ban ïoh kham bun ka pisa, haduh ïa ka jingshaniah ha ka jingduwai ha U Blei. Kumba u Paul u thoh sha ki nong Philippi 4:19. Te U Blei jong nga un pyndap ïa ka jingkyrkhu jong phi baroh, katba kum kata ka jingkynrei spah jong u ha ka burom ha u Khrist Jisu. Mynta ki don bun jait ki jingkhalai. Kawei ka jingkhalai kaba ki khot da ka nusip, kawei pat ka jingkhalai kaba ki khot da kaba pyndonkam ïa kata ka jinglah jong ngi. Nga ïa lade ngam ju khalai, ngam ju shaniah ruh ha kawei na kine, la ha ka nusip ne ha ka jingkhalai da ka jinglah. Ngam ju shaniah ha ka nusip lane ha ka bok, hynrei nga shaniah ha U Blei bad ha ka jingïalam jong u. Wat kwah ban long kiba riewspah kloi khlem ka jingtrei shitom. Pynban to trei shitom ban ïoh ïa ka hok, ban ïoh ïa ka pisa. Proverb 13:11 ka ong kumne: Ïa ka spah ba la ïoh da ka jingthala yn pynduna, hynrei uta uba lum da ka jingtrei shitom un ïoh ïa ka jingroi. Mynta ngin shem ïa ki katto katne ki bynta ha ka Baibl kaba ki pyndonkam ïa ka kyntien khalai ha ka Testament Bathymmai bad kumjuh ruh ha ka Testament kaba Rim. Ha ka Testament kaba Thymmai, ha kaba ki jied ïa u synran na pdeng jong ki 11 ngut ki synran ba ïeng ha ka jaka jong u Judas. Ki Kam Apostol nyngkong 21, ha kaba ki jied ïa u Joseph uba khot u Barsabas bad u Matthias ba kin ïeng ha ka jaka jong u Judas. Mynta hangne ruh ki pyndonkam ïa kata ka jingkhalai. Tangba kata ka jingkhalai jong ki kam dei ïa ka spah, hynrei kata ka jingkhalai jong ki ka long ban jied ïa u synran ha ka jaka jong u Judas. Kim jied da ka nusip lane da ka bor ka jinglah jong ki, hynrei ki jied katkum ka jingïalam jong U Blei. Phi i hangne kam long kaba sniew ban khalai, hynrei kata ka jingmut kaba don ha lyndet jong ka jingkhalai, kata keiñ ka long kaba sniew. Phi i ha ka por exam jong ngi, ha ka por ba ngim nang ban thoh, ngi ong true false, true false da ka kti jong ngi. Hato ka long pop ban khalai kum kato? Kato ruh ka dei ka jingkhalai nusip. Kam long ka pop, hynrei ka long ba ngi shaniah ha ka nusip jong ngi ban ïa kaba shaniah ha U Blei. Mynta ngin phai sha ka jingthoh tim. Hato ka long kaba sniew? Hooid, ka long kaba sniew, da ka kyrteng jong ka hi ruh la tip lypa ba ka long kaba la tim. Bun bah ki briew kiba la ngop ha kane ka jingtim, haduh poi u pud ba ki hap ban die ïa ka jingdon ka jingem jong ki. Don ruh ki bym ju leit trei shuh, ki pynlut ïa ki por ki sngi jong ki ha ka jingïakhalai. Hangta keiñ ka long ka pop. Ka long ka pop ban long kiba jaituh. 2 Thessaloni 3:10 haduh 12 ka ong kumne: Naba mynta ngi la don bad phi. Ïa kane ngi la hukum ïa phi, lada uno uno ruh um mon ban trei, te wat ai ba un bam ruh. Namar ngi ïohsngew ba don hapdeng jong phi kiba ïaid kynriang, ki bym ju leit trei satia, hynrei kiba lorni. Hynrei ïa kiba kum kita ngi la hukum ban sneng da U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, ba kin leit trei da kaba jar jar bad bam ïa la ka jong ka bam. Mynta ka jingleit khwai, hato ka long ka pop? Hooid, namar ka jingmut jong ki ka long ka spah. Kumba nga ong mynne, ka jingkwah ban long riewspah khlem trei shitom. Phi i mynta bun bah ki briew kiba jaituh kiba smat ban shong ha ki jaka khalai ban ïa ka ban leit sha ka jaka trei, jaka bylla. U Blei u pyrshah ïa ka jingjaituh. Proverb 13:4 ka ong kumne: Ka mynsiem jong uba alhia ka ikwah, te kam ïoh ei ei. Hynrei ka mynsiem jong uba minot yn pynsngaid. Proverb 19:15 ka ong: Ka jingalhia ka pynïohthiah lyngngai, bad ka mynsiem kaba jaipdeh kan shah thngan. Te kumta to ngin ym long kiba jaituh bad kiba khñium. Phi i bun bah ki Khristan ha kine ki sngi ki im sngi ha ka khñium, hynrei ha ka jaituh ban trei. Ki ong ba ngim donkam ïa ka spah, namar ki ong duk suk. Hynrei kata ka jingong jong ki ka long ka bym dei. Hynrei ngan ong ïa phi, leh ïa kaei kaba U Blei u ong ïa phi, ym ïa kaei kaba u briew u ong ïa phi. Kolosai 3:23 ka ong: Kat kaba phin leh, to leh naduh ka mynsiem, kumba ha U Trai, ym ha u briew. Salm 128:2 ka ong: Naba men ïoh bam ïa ka jingminot ka kti jong me, men long suk bad kan long bha ïa me. Ngin sa ïakynduh ïa phi ha kiwei pat ki video. Na ka bynta ka burom jong U Blei, to ngin ïa ong lang amen bad amen.